Haknik video ta perlongan hikai pe kumno bapen arbit yaki musik jong pi po up alak motion kum ki pro editor om tang kata handai pan adru yaki foto jong pi harangkat kibit bat la kerpat yaki to ki bum don ye u up alak motion bo bes nga don ye u up alak motion bo bes pa kum ta la dapi kwa bangan sen no ye u up alak motion ye pi pila ban page ka description box nang ta sa le klik ha to ka link ba pi yo e alak motion download lej ka link kanya lam ye page po WhatsApp group bat na po WhatsApp group pila ban pan nga ya u up ala mission khnam pangan tip kino ki bedan kam ya u up ala mission khnam pangan yo sen ye pe te shwa pangan pan e pe ya ka tutorial perlong de kam sim ko bas nyoret para do prasnam para kasi jantia siam ha ai nga ke kerjaan ke bapura khnam pangan la ban mi sipun susu ki tutorial la ka panyade pat ke rukum edit ngayo i ba ke rukum edit kidang duna ba po ke kasi jantia jonge bat kinong pan i tutorial ro kimda long professional than bat kaduna bhate ladangi page sa YouTube jong ke tutorial edit ba la ban ong ba manta la duna kinong editor ki ba post la ki ba upload ya ke tutorial kumta perlok suggestion ngapan ro ke jingkarchan na phe da kam sem kapas ngores nya ba subscribe no yo ne channel janga ba check ikini update janga khnang ba phiru phila ban nang ban edit dengan nam kwa ban ba de ka por jong pe perlok yang ni yai ba che tutorial khnang ba kanom chim ye ka por jong pe tem tangan ono season don ye phe ya u abala emotion khnam ngan yu pen iya ki ai ki badon kam hadin ba pila poi kumne ha u abala emotion perlok ki video ki ba pe ko ban snat mai ki de pe ban lai ha ne plus icon hang ne le ja ni plus icon bat kan mau ba kino ki app editor hadin ba pila poi hang ne kino ki app editor ki don be ya ki aspect ratio kini ki de ki aspect ratio bat ban penlong ya ki video bakin long shot la ne bakin long ki long video ne ki video ki bajrong ka de be na ka ching select jong phe ya ki ratio nuksangan ai phe kumu YouTube kine ki 16.9 bat kene ka 4.3 ki de ki long video bat kine ki 9.6 4.5 bat kine ki 1.1 ki de ki short video participan don ngan tos no ya kene ka 4.5 khna bangan yu pun i phe bat hadin bang la de pantas sang ton la ja kene ka kir project pe hadin ba pila poi hang ne bun pha ki to ki perlok jongi ki ba persang pan edit hadin ba kila poi ha wa pala emotion jong ki kumne kim yu ai hang ne bat kim la ro ban pendon kam yu bun na prang jong ki ba la on install no yu mo den ka da ba kim nang ban edit la ne kim yu ya ki tutorial ka ba byang tawadam ko stai ha kane ka video ngan hikai phe kum no ba pin adbit chwa bat ki photo jong phe khna bangala ban khna ba ka pun suk yanga ba ban pan i phe yak tutorial ki brang sa chikman ten kong he phe ban ad ye ka music jong phe hang ne perlok bat kan ma ban le ja kan ka plus icon ban ad ye ka music jong phe le ja kan ka ad audio hang ne ini audio hang ne mo hang ne pila ban choose no ye ka jing roi ka ba pi ko ban choose bat hadin ba pila tip ka no ka jing roi ka ba pi ko ban choose le ja ini plus icon ba pi yo hang ne tos bet kum ne pe kene ka de ka long music ka ba jrong ba pe ka don hadu lai minute kum ta phe ban trim no ye kene khnang ba phin yu pendan kam ha kene ke music tang ha ki benta ki ba phis ngak tunat kum ta pendan kam yu ne uplo beton ban play ye kene ke music sashim nang no hang no phe ban phis ngak tunat ban sim ye kene ke music ini de play beton mo pe nang to ki don ki bet nga trim no hang ne khendet no to se kene ke music jong phe kum ne bat hadin wa pila de ban tos trim no ye kene ke basha din hang ne trim kene ke basha din hang ne pe nang ta sa le hang ne hadu ban pon du busdang pe ra e kene ke chingar wa jong phe hang ne sedin nang ta sa ple pat hai ne button ban check ye ki benta ki ba pisnya tna de kene ke chingar wa hang to piu i bahang ne ki don ki bet menta ngak pa ban sim sa khan diet ya kane ka music sedin kum ta tos be ha ne ki nam ba piu i hang ne nanta cara e kane ke jing ro jong phi kum ne pe
Hadin nang to pila pat banto sa kene ke jing ruai sara eka kumne hadu pan poi na basdang. Nang ta saple pat dehang ne. Pai ngam trim no e kene ke music hang ne. Let ya kene ke benta ban trim e kene ke pasha kemat. Ngala sim ye kene ke music daka music ke babas pha lane daka badon ye ke beat ke babas pha khna bangan yo pas nga thu ye phe. Pet pha la da play ye kene ke music habadon ke beat ngan stop no e phe ye kene ke screen recording jonga ban yo hikai phe. Nang ne shakmat ki don ki bet ban bu ya ki bet phya ban sngap chwa ya ki music kino ki bet ki badon ha ki music kna ma phila ban bu hang ne kenma ba ban bu ya ki bet ke dai pendon kam ya ini ilan ibali hang ne ini isakon ini 00 ba pu i hang ne am hap pedang hang ne ini ilan ibali hang ne pe phya ban to sa ini ilan ibali ban bu ya ka bet pat kenma ba ban sngap ba ya ki bet ki badon ha ki music ka por ba phi Nambat mentang aku nak banbu ia ki bet season don. Bat ngaple na duk pasdang kene ke video ha ini iboton. Bat anda ngala ple sngap bah bat pej bah ya une u boton hang ne bangabu ia ki bet. Bat mentang aku ban play la kini kibit ki bangabu ki den embat kini kibit jong ka music ngaplen hang nek nang ban yok pet. Hawat kipiang perlok hadin bangalat de pancang. Bat mentang ani kai pesa kumno ban ad ya ki foto jong pe harangkat kibit pade. Ban ad iki foto jong pi kan ma ban lej ha ini plus icon lej ha ini plus icon sa lej ha kene ke media lej ha kene ke media nang tasa kan ma ban ad iki foto jong pi yo ba kumno ini i button all ba pi yo i hang ne kerlong ban yo pi ban change ha ini button all lera pita sa ini button all kapan i yo pi ya kene ki icon hang ne ki button ki video ki button ki door ki button ki aka hang ne ban ai hang ne kerlong ta ke jing kwa jong phi lan ne ke jing tip jong phi ba hang no ki photo jong phi ki dan ngang ai ba ha ke ni ke all kum ta nga wat ki photo jong hang ne ban at da ka pe scroll kum ne se ke liang kum te petang chu tosh kum ne la wan ka photo jong phi hang ne kan ma ba ha den pa phi la te pan tosh kino ki photo kum ne kan ma ban le ha ki ni ki la te li ki dot hang ne le ja ki ni ki la te li ki dot nam tas ai ki ni ka fill composition area ai gitu fill composition area kumta pada hadin nata ban poi ha tu fast bit pendon kam ya une ubotan pendon kam ya une ubotan ban poi ha fast bit mudur lada pitas kumne POE ba 4 poi une u fast bit tos biang sachisin ha une he kumne pe hadin ba POE ba pila poi hang ne pila ban pendon kam ya une ubotan ban ra e tu kador hadu ban da poi hang ne ban tang achak no nang nepe piu e ba ki biang patla kumju ya ki ne ki bit ki basa chene pi ha ban le ha ini plus icon he le ja ini plus icon nang ta sa le ja ke media he ha ke media pi ha ban wat e ke foto jong pi hang ne ban ad e ka hang ne atas biang e ke foto jong akum ne kum bang ong hi pe ba anda pila de ban ad kano ko foto pi ha ban le ja ke la tele ki dot nantas ai kene ka fill composition area bat kan ma baba pendan kam ya ini ibatan ko mga ong ipi ban poi ha une uwe ubit ma tas kum nepe hadin ba pila poi hang ne kino ki ba pi ko ban trim shikmat ki de pe hang ne trim kene ka foto jong pi kum nepe mantangan are pe jatang ko we hang ne perlo da ka bang le biang hai ni plus icon hakapor wa pi ad e foto jong pi kan ma baba ini lan beli hang ne bat ini isekon ki de bandon be ha ki bet am ban ad chane
Omban ada ki foto jong pi hang to, omban ada hang to, omban ada hang to. Kedai bayi harangkat kini kibit. Lej ha kini kibit nang ta sa lej ha ini. Plus icon nang ta sa lej ini media saat biang ki foto jong pi kumne. Piu i balada pim ai kom fill compression area kedai kumne ma. Baik balada pi trim no i kene ka. Foto jong pi hang ne ru kam itenar ne pe. Kelong tang kum te kini ki bakrau ru piu i hang ne. Sorry mo kini ki bakrau ru piu i hang ne. Kini bakrau hang ne bat iya kini. Kum ta pihapan I fill composition area de ke bapitas biang ya kini ke foto jong pi le ja kini ki light li ki dot nang tas ai kini ke fill composition area. Baik hang ta piu i bakila fill. Tengang iskem pilan nang kumno ban adbet ya ki music jong pi hapu ab ala emotion ban tep ki foto jong pi hapu ab ala emotion perlok. Saya kenduk pada kawai kan next tutorial jangan ke badang pan mi kumle sibun ya ke jengwan pe jong pi ya ke ne ke video.